Kad khot kathmau rangli ka Angela Rngad keladawa badai bendan ke pynshisha yig bayok pdiang ke jingrap na ke Chief Minister Relief and Again Wage Loss House nem baladep na ke daw ke kelam COVID-19 bot kumjuru ke bayok ke jingrap na ke BOC WWB ke bolong san hajar tingkah. Kakong Angela hadian ke jingwan ikendu yu GHP Raju Principal Secretary katnat lebo ka arprod noitung arajar pawai kalau ong baki ba apply ki dei hok panyo ya ka bah baka sarkar kalakular kum ke jirap nak banta ke jingdo kam do jam house number dep nak daw ke jingkhang kerdep panya dai ka kelam COVID-19 ki claim bala bun silak tam ki ong la transfer ke to ka arpawai spa handai ngi ong ka Donkam kenja verification sa sisir nomor bun ki tempat yo mo bat kajing syap ting jongi kalong kumne baka sarkar ka ong bakala pelat jing life ho kror tam na benta ka krol syaki banks ka kamram jo ka bank ka dai bakin pelat syaki beneficiary menta la system tam ha kajing shisha ka ade bendon ke proper monitoring na do men system baka sarkar kan pan ki bank proper list yano kila pelat yano kimpat pelat but ban pynshisha yakini om bakin chu tho dang kertang ki brio pelat namal ba kumno jingbon ki baklam pat yo ta ka at po spa kajing kali ba kajing setting jingi kalong bakala abandan kajing set jang kani ka pisa pat ba naki bank ro parking of money mo parking of funds la judon ro kiwi department sungi asngo bakshit park ki funds haki banks kani ka pisa pat ba jing shisha pinpak ka pisa jing sisnam te phila ban mutur ka e ka jing yo nong ya no so thu emi kani te ngila ya ram tas ngi ba na ka labor department kimde ban chu pdiang ni ki report bala yo na bank kide ban pynshisha bang ikti silak tam ba ong bala yo kani ka at ko pa kidon gitu ki ba ong ba ki yo atang news pa la ne khat saus pa ya katu kini kidon ka list lai hajar tam lai hajar saungut ki beri ki ong bakin verify across 7 districts ya khat lai kali ki bank ban kali balai kadang sakut kena kepisa lada kila ban transfer news pa lane khat saus pa akan urukom famlet show famya show balai but ngila bu tarik ya kani ban ka bank jing sisa ka subha ban sei kata kadita tikini ru ki ong kin budin bat kin pan na ka bank hapok kani kata yau hi ka juba balai hai kata ka jing mudur ma phi ki brio ki kham yo i ban check ya kala ya laki kerteng nduk macam senam haduk ngin pelat pat ba mangi ka ati ai mentaro ka sarkar ka ong hana baki hapan check ya kerteng tingi bo jing kligin check na ai kin check tang na ka ati ai jongi jing sisa ka sarkar nadu last year hi kala de bendon ka kanja portal te yes mo babo ki kerteng ki brio automatically daladi kala monitor hi kin let kin check ndai ti marsun check la ayo ban tap ka grievance ne ka complain ban pen pau ba em kam dei bakla ka surname ne bakla phone number ne bakla ka ta amount ndai namar baklam le ang to mention nam la kan ton gini ki problem ti menta ki la kular bakin pen snai ka ta ka ka portal kaban bolot ye ki kerteng jo ki breu ki badai ban yo ya kan ti dan bak ki ne le ekta kamplor ti sakawai ru niang ba ya ka ta pisa hakadita jong kite sa life ho hajar tam ki breu kimpat transfer ru tiya katuro ki ong baki kwa banle physical verification ki ong baki don tang san thongot ki labor officer ki ba spread out across districts tingi ong hapo jong kituro don ki breu ki batrai ki bala banle na physical verification namar ki kwa banya snok tilang baki snong mo ban verify kini kena bakila ban transfer no kata pisa ti I aida yang hana baki bun kampalan bat ba bun laki kile covid duty tingi ang kanir kalau covid duty hi jeng shana makani ka pisa pelat mensua kum kata ka jengara ki brem kila stom ka covid bat ni ang kumne nginda shushim chupen roughly mo lada ki breu ki trei prakanta ka sisi iwe breu prakanta thra ka nutli ki phone call ila ban le prapautli lada san thongot ki breu pok ka sita yo layo ban ladap kata ka kamram ban phone kita ki lai ko haja handai kini ki ong ba ha ngin le physical verification ru te markata I4 show te ya kan ni ru
Ni ong baki deben ai report changi. Coba ba. Man kata yo. Na kita ki live ho hajab bampat yo live ho hajab. Kat nungut kila ayo ban reach syaki. Kat nungut kila pendap ka kam ban transfer ke pisa bat kata.